Pilang kumno mentagas ngi. Dan pedang jang fi le se fi sngodo men sim. Dan pedang jang fi le se fi kemen. Dan pedang jang fi vidan pedang ke jingkar khu ke jong blai dan pedang jang fi vidan pedang ke jing tenjo ke jong blai. Dan pedang jang fi le se vidang sngoba ke perthai dan pedang jang fi le se bidang lengai bala ka jong ke jing im bidang yothia ka ta ke jing yothia ka ba kan jaman sim ke jong fi dan pedang jang fi le se Pitrang ruban snap ya ketien ke jang dan pedang jang fi ngangya men pek ni pastor malah ka sni umi ngalangya na kwa ba nong fi ublai umpat simlangya ya fi bat niru kum ka ministry ngimpat ngya ya fi den ta kwa ba nong fi ni ya fi da ka jing ke jong trai den ta na ka sni kat bala ni pen sngow ke tin ke jong blai na mar ka ne ka dei ka jing khot ke jong blai yang ya ka bangin pen sngow ya ke tin ke jong blai man la ka sngi but utrai pen shisha ka ta ka daw ka long bo ya ka tin ru man la ka sngi ya ka bangin pen sngow shapi la da dei ka bakin jado ka bakin jabreu ngai ka la kut na do meno ni la lut ki kin tin nga tharai bangin kran but nga ai ngo pat yo blai na mar ka tin jong blai ka de ka tin ka bam ju kut Ketien ke bam ju lip, ketien ke bam ju yap. Kadai ketien ke bayai ni bam jikut tading tang idon ni ketien ke bayim bat kayai im man la kesngi. Pada bang idon ni ketien ni sngap ni ketien ni jing im la biru. Haleluya. Tading ta kwa banong ifi ta thrang ni ke Ketien ju blai kalom ka kalom ku mukpu, kalom ka saban. Ketien ke jong blai kadai kata ke bangi idon kam man la kesngi. Kum bang idon kam ya ka bam ya ka di man la kesngi. Nak benta ka do ke jongi kam sim jongi ro shisha ka don kam ya ka tien ke jong play ang ko abdong fi ke ne ke sngi benta ka donot jong fi an kanum pediang tat da ka weipat lem da fi pediang ya ka tien ke jong play da fi pediang ke tien ke jong play ka man sim jong fi kan klan ka man sim jong fi kan khia ka man sim jong fi kan yo im ko abdong fi don jing di da ka weipat ka bala ban ai jing im ujisu terwai ya ka ta ka ke jing im ya ka nong samaria Huang la da papan da nga ngan jendela ya fa kata ga baba papa di panam sliang syu lan nuru namar ngan ya fa kata ga joga jing im ko awdong ya fi uji su ai kan ga ketien da ga menta jong fi ngai ka don be ka men sim jo fi ka trang bat ka sliang bat ka kiat ka nom la penhon ya kata ga jing di ka ba kumno ka barem dor le si Kalau bandai ke ba kan no lak ru kata ka jingdi la da pidi in rei fin sliang pat ndai da fila yo ini ka jingdi ka balong ka ketien ka jong belai ka masim jong fi ka ka dai ka ta ka ke ba nga kwa dan da pleng jong fi yo ngam nget uni jisu ngam nget ini ka ketien ka jong belai ne kwa abnong ya fi da hi pediang ini ka ketien ka jong belai ka masim dai kan da kerku ya fi kan da kemen nga nget ka masim jong fi kan ai khu belai ya fi ka nong ni khu belai shibun ba Pila ai da ka jingdi ka badai kublai shibon kong pila ai da ka jingbam ka badai yang kaman sim jong fi da leleru kanum sup lem da fio ban pediang ya ka ketien ka jong blai kaman sim kanum pediang da ka waipat namar kaman sim ka wan na blai badeng ta blai wa ai ru ya ka ta ka ketien ka jong ka ba mi na ka badai men sim na ka banta ka men sim ka jong fi kan ngai utran ka khu ya fi hang ni ka sngi ban nga kwa ban kran ni ka ketien ka jong blai namar haba fi snap ka ketien ka jong blai haba pediang ni ka ketien ka jong blai ka babal ka ong ka ta finum babi tat dan lei ru balai bok ngong ka ketien ka jong blai ka dei ka ketien jong blai bo wei ni blai u dei blai u bam ju kala ka babal ka thu ya ka ta bala fi puli na malki ka nong ka balai ka khot ban riu ko ngalong utrai bat ngam ju kala wong ngalong utrai bat nganum kala ta tungi puli ni ka por kum bakalong na ka ketien ka jong blai na malki ni ka nong ka balai ni ka khot ka ban riu ka ketien ka jong blai ka hikai bat ka ong kum ni u blai ukrani ni kintien wong na ba nga utrai ngam ju kala na ba nga utrai ngam ju kala kamut uni utrai ubang nginget uni ublai ubang nginget wong ngalong ubam ju kala na ba nga ngam ju kala kabumut ka jinglong ke chu kanum kala ka ketien ke jong u kanum kala ki jingle ke jong u kinum kala bat ya ka ei ka baula kren ya ka taun le ya ka ei ka baula
kular ya kata un pendap namar uni ublay ubangi ngi syakri uni ublay ubangi ngi Ukraine u express ya ketien ke jong ya man ke jong ya dono jong lang bagana ke ketien badan sipun ke jing kular ke jong blay ha ke ketien ke jong pada ta kwa banong ifi la da fi tip in ke ketien ke jong blay pio ita ke ketien ke bam ju ke la ke jong blay jing kain ke lenong ke ba arulai de khot ke khandai kong ba ublay long kong breu ya ka ba un lamler ne khon breu ya ka ba un kala ka bamut ya kata ka bola kren hatu unom le ne ya kata ka bola kular hatu unom pendap desya ublay dei ubreu ban kala ketien ban kala jinglong ubreu la ban ong ya pi ya ka pon nang yalang ti i kum ba hor palat i kum ba da phale ke u le lot restang ka nopat ulong bye bye ya pi ula ban ong no ngala nya ya pi ngala isi ya pa kilet no nga ula ban kta kti ula ban sho ya pi re ka ban kong te shisha i kum angel bawan naga jing im ge jong pi re hadien ka la palat ban yuk soit tadeng ta ubreu sa ai ubreu ba ubreu un kala ke jing long kala ke tien re dei tang ublai ya ka ba ke tien ke jong blai ke pen shisha ba ublai wong ngalong ublai nganun kala tadeng ta ublai de ubreu ba un lamler ne ukon jong ubreu ne ukon jong breu fis ngo so ubakala jingot ne bakala jinglang wong kata ka bangala kren hatungan omle ne kata ka bangala kular hatungan pendap uni ublay bangi syakri ude ublay bam jukala derin ta hebro no makhalai ka khat ka pra ka menen menta ban mam jukot ujisu long ujisu de ujo onam kala lano men shua de ujo mentau de ujo bat ka ban sawan ulong ujo onam kala ka ketien ka jong kanam kala ka jinglong ka jong kanam kala ki jingkular ka jong kinam kala tat lano ru ong ka ketien ka jong blai tanai da bang ipuli ka ketien ka jong blai ngi bau ni blai jong i ubangi syakri ude ublai ubam ju kala ude ublai ubam ju rem ude ublai ubam ju lamler ngai ngo yo blai si sin ke bau blai la kren onam kala da lei ru tadeng ta ketien ke jong blai ka ong no job ngasuk tanat ngasuk i ni ke khot job safu ar ke khot ba ar ka ong ngatip ba mela ban le ki baro bam dan u ba la ban khang ni ke jing thmu ke jong me ngatip ong job ba mela ban le ki baro dan u ba la ban khang ni jing thmu ke jong me ba ke bu blai la thmu ya kata u blai un pendap ya utau banget ya ketien ke jong blai han rei tang utau banget un yo la yem ubanget unyo alat em unam jatshu re unyo ke jingem bam jukut wai ubanget filanget ene ke ketien haleluya filanget yo tau blai bam jukela ba ka bno ifi ke sngi ke bamanta filanget yo blai bam jukela filanget ene ke ketien ke bam jukela to ai ba fin tip ini ke ketien ke bam jukela ke jong blai balada filai long kerstan la slam hale se fidang shulong ru lani pimpat long ru anrenga kwa ba pipin puli kan ke ketien dei tang ba chu puli re puli lendat ya ka pen kan mau ya ladi gid khat na ketien ke jong blai banga kwa banong fi la da pipi pang bun ki briu nga jukli ke ta pipang ong fi kan mau nam ko ke khat na ketien ke jong blai kyo ngam kan mau ong fi kan mau nam kan otli try ke gi jingkular ketien jure don ki ong shipo don ki ong khat san to ong la pi tip ka don shipo to ong no tang ka wei ru tangi kata kawai ru kim tip tapi ong tai wi khasan don ki ong arpho long tong artli to arpho tli ki don to ong tong artli ru kim kan mau te bagadai kata am kamlong aku abang fi kamlong la dangim kan mau ke tin ke jong play tadeng ta la pi pang fi quote ki scripture ya ke scripture la ni quote ini ki bible verses mag ni ki tin ke jong play ka ba ya dei ba ke jing pang ki don shibon o blay wang ni kata tapi pang o ngalong mga unang pankia o jong fi ni ekran na kapor si kapori kata ka sam si spanya ur khol arpa o nga pai ka tin nga pankia u pai ni ka tin bo pankia ngi proverb kung no basaw ka khot ba arpa ka khot hado ka ba arpu ar ka ko khon jong to skor ki tin ke jong pandemi ni ki skor ke jingong ke jong wala ba kan leit no na khamat jong fi to smar ki pdeng la ka download mar ka long jing im yu ta ba sham yaki bat ka jingkhia ya ka do jong ki baro tadeng ta la da fi la sha skor ni tin pi pendem ya ka ta ka skor ka jong fi mdi ta mus pendem kum to re ka mbot ba pi nget ru ha ka na ka tin ka jong play ba pi bo ina ka tin jong play khmat do ka jing im ka jong fi pi bo ina ka tin am ka tin jong play ka ong tin jong play ka ong ta ba fi sumar ji shai ina ka tin jong play preng la ka do no ka jong fi sumar mde ba klet no de fi ai kan mau pi ai kan mau ta ka tin ka jong play fi sumar preng la ka do no ka jong fi
Kababel ka ong kata bafin syam ya ka jing em pat ka baar ka long pio ya ka jing kia ka do jong fi baro kamala da fil atip ina ka ktien ka jong blai pio ya ka jing khu ba ganjaman sia ma ka liang pat pio ro ya ka jing khu ka ba ken jado habaro akiliang ong ka ktien ka jong blai tadeng tal ra fi snosi ka ktien jong blai ka ong kum no abawan ka jing pen shoy ka ktien jong blai ka ong kum no ka mot lada kadai ka jing sosi lada duna udan no si santli gi dekat lada fi bang bo no santli gi dekat lada wan ka jing pen shoy bo no santli gi dekat ka be dai bo du blai pa bo no santli gi dekat ka be dai bo du kon bo santli gi dekat ka be dai bo mun se ma ko bo santli gi dekat ka be dai bo ka jing tho lo pa bo no santli gi dekat balada fi pelang itu gi dekat nga kwa ban ong in fin dai ubre spa palat tadeng tal lada fi la ruspa yang usaitan wahaban buram ya fi wahaban syapting fi tadi kita akan mentoy ini menculung Kristen, manusia pulih step bat miet ni ke Bible klaim, dah pelik jingmut klaim dah semua tu ini ke ketien. Tu ai bafin semua tu ini ke ketien marka dan ke bor haga ni ke ketien ong ke ketien ke jong blai. Ke Bible ke tu ia kata na Hebrew kalau nong ke pasau dekat kat ar ke ong no ke ketien ke jong blai ke long ke ba im ke long ke ba don bor ke ba kamnap ye ke no ke white lam ar leng serti. Kani ke ketien ke jauh blai ke penya klat ke jim na ka mensim ke pai ka do bangam sidu kita ki clench ing ki mat bagi clench ing ka bishara ke jingmut bagi jing temu jo ka donot kani ke ketien ke jauh blai wat dia ta ka ki bari ki bagenjaman sim ke ba film la sha menile da ka do na film la bani isu da ka khmat ke jong fi re da fi kran ke ketien ke jauh blai ka rung bi piao wat chata shakata ka jaka ka ba film la shu ban rung da ka ba ken jado ke jong fi shakata ka ba kenjaman sim Jangan tegi mat bagi clench ing ke ba pim yo isu ka tien ke jong blai te ka ui na mar ka kham klan ba de ka no ke MRI ni ka no ke X-ray machine ka ui ba ka klong ka tien ke jong blai ka pen bet ka tien ke jong blai ka sneng ka tien ke jong blai la da fi don ka tien ke jong blai fla don ka atiar ka ba best tam fla don ka atiar ka ba kraut tam ka ba don bo artam ka tien ke jong blai ka ni ka tien ka nom klan mar u mi nau tau bam kelah fi ini ka tien ka mi nau tau bam kelah tade ta ka banang fi ba ka babel ka ong kata ba ka wai ka jingkular ka jong blai ka jingkular baro kat ki badan hau blai ka long hoi bat amen hau blai ka long hoi bat amen hoi wangan le e kata bat amen kan long kum ta ken haleluya tade ta ka ban pen slur fi ki ba snap ya ka tien ka jong blai na ka sngi ka sngi mdai tam fiu snap yang a ritole homework ro dan apdeng jong fi le se fi shong hayo se pi mdadon kam kwa bno fi balai ben split kai ka por jong pi ben pe tu ka mobile ka jong fi believe him say no da ka ktien ka jong blai puli ka ktien ka jong blai pendap kan show pelang ngai bon apdeng jong fi semua banghan pelang pisah ha haba fi yo le ben pelang fi sngot tenat ban pelang namar sngot tenat balada don ka pisah terlada fi sngot tenat ban pelang ka pisah ka bang la ni hati piggy bang jong fi da fi pelang hayeng ka jong fi kidon ki kin thaili ki buri ka pisah na lok jo ki bun ki kin thai kidon ka ta jinglong ki juburi ka pisah kim kwa u lok untip mar ki sngot tenat ban kan show ban kan diap ban bu hang ni hang tai yo kom no don kam yo ka don ka no ki emergency ne yo don kam hang no ka por kom ta sngot tenat ban kan show ban kan diap Badai kita ladang yesno tenat ban kan show bangin kan diap ya ka pisah kan no tam fin long ki bru ki bas snow bang nane ki bas snow tenat ban kan show ya ka ktien ke jong blai ka download jong fi ba ai ba ka ktien jong blai kan re ha ka download jong fi ai ba ka ktien jong blai kan ngam ha ka download jong fi ai ba ka ktien ke jong blai kan shlay ha ka download ke jong fi kan ka bang ka kan jam sim jong fi ai ba kan dap da ka ktien ke jong blai shibon ba da ba pidon shibon kum ta fi reus pa kan ha ka jinglong man sim tadeng tabo syaitan uhap ban pet na fi uhap ban kan ria na fi ban fi nomlong merau shoy u na fi kalalong kita gis iem be kileng do ag jong blai ha fi long gis iem fi dan ka ktien fi dan ya hukum fi dan ken ya kata ikhtiar ya kata bor na mar ba blai fi dan ka ktien ba fi long kileng do ag jong blai fin mani utrai kat kum ka ktien ba fi it na ka met ka jong fi kum kata ka jingkya ka iem ka ko yu pan so ba e u blai ba ka walong kata ka jing shikri ko ka cham se bi jong fi ngai try kan ku ye fi to ai ba pin shong nang rem shi la di na kan ka ktien ka jong blai pen shong nang rem ya la di ka ktien ka jong blai ba blai nang ka ku ye fi ngin saya shampat ba jisu on ka tao bi osngo ka ktien ba ro balero ya ki ne bu yo osngo ktien ba osngo tho ka ktien ba shampang ye ka ka ktien ulong thik kum to breu ba start bala te ye yang haloro mau sian tadeng tao slap kin wan ki jing shlay kin wan ki erlang thari kin wan men sho eta ka yeng han re dan lele kita ka yeng kanam kalan
Ko abnong ye fi dawan ki jing e ki bakat no no jing em ke jong fi ki jing tenjo ki bakat no kan no fi ya itu gil eryong jong ke jing em fi ki slap jong ke jing em fi ya kita ki jing shlei jong ke jing em le na mal ba fi pela pensiong nong remel di ha ka ktien ke jong blai ke jing em ke jong fi kanom jat shu lano mar fi dan ye ke ktien ke jong blai ke bayai ne bom jikot ngai tra na kar khu fi Magani ka deka jing tu na kaliang ka jong ikum ka ministry na kaliang ka jong agum pastor bantai. Bagata ka long iya ka ba phi fin puli ka ktin ka jong blai penla len dat. Asi ai jing khanya ka tang ong ba ka stio ka don nyosngi. Ba ka shibnai ka don sautayo na santio. Ba ka shisnam la khainut baro ka long san pu artayo. Ada don san pu artayo la phila tang ka wei ka da khot te tang ka wei ka da khot ha ka stio. La kutsnam phila la san pu artali. Pada yang tak aku abang nong ifi, terus tam mereka ketin ke jong beli. What me not? Ya ke jing bam ke bajat no. Ani you don't applying jong fi like he dang step fila le shalom, le tray don't applying jong fi deki nong rap fi terus tam ha. Don't applying jong fi fila pois ki parmau, don't applying jong fi fila pois ki jaga tray ki jong fi ki dukan ki jong fi. Dang step fila pois ha ke dukan hado damiet hado la jing kini siar fi mi nang to. But tentang film dan por wat tang bantia. Ko abang if hoi fi tristom ka bakan jado. Rei to ai poru ya ka mensim ke jong fi. Tristom ru na ka menta ka jing bam ka bayai sa ka jing im ka bam jikot. Ya ka ba ku no ai fi ya ka ba ku paru la pen scam kan. Ko abang if ta ai fin 3 minute ban train na ka menta ka ni ka tin ke jong le ka jing bam ka bayai sa. Saya jing embom jikot tangan doai ka ni ka poram ta jong fi. Ngai bu traun a jing shai pi ro pi puleng ni ka tin ka jong blai. Un ai ka jing sung tho pinyo ya ka ta ka jing champang ni ka e ba ka tin jong blai ka kren. Puleng ka ni ka tin ka jong blai ngai la da pim sung tho ka tin ka si da don preng jong fi pinang on puleng ka tin pareng pe na ka easy version bible na ki easy version easy read bible na gitu at least pinyo ya ka jing sung tho ka to ka ni. Ngai hi pinda champang ka iba ka ktien ka jong blai ka don man kren ya ka kubor na ka ne ka ktien ka jong blai blai ka khu fi ni ka por man ta kwa ban dwai na ta jong fi o blai na ai fi ka ta ka jing shai man sim ma ka khamat ka ban jam sim pa fi pule fi ni i ya ka meaning ha gi ni ki ktien bat kan da long jing bam bat kan da long sha ka jing thiang ha ba fi bam ya ka ni ka ktien ka jong blai ini dwai ka ni ka por man ta try ni ka por nga dwai nam na ni ki kon ki jong me ablai ya ka ba man ai ki ya ka ta ka jing snobang ablai ha ba ki pule ka ktien ka jong blai ple ki khamat ba ka jam sim ba ki la ba ni i ki bari na ka ktien ka jong me ablai ba ka ktien jam me kan ai jing bang kan ai jing thiang ka ta ka thli ka ba ka jam sim ka jong ki kan mar ka kham thiang ba ni ta ka rong up ka shintur ong ka ktien ka jong me ablai ba ai ba ni ka ktien ko tram de dang ba ki shu smile ni ki shu pet ni ki shu tbai ka andre aba kin da kta ba kin da mat ya ka ta ka jing bang jong ka ktien ba kin da ngut ya ka na ka ktien ba ka ktien ko chong me ko try kan da long ko kanat ka ta ka jing bam ka ba kan jam sim ni ki ko nu Jeremiah wang nong ba khat san do khat kan rio ngala shem ni ka ktien ka jong blai ba ngala bam ye ki ba ka ktien jong blai ka long ka jing kemen ba ka jing shat kemen yang a ba bala khat ingar da ka kerteng ka jong blai ba try ngala duai ablai ba ka ktien ka jong me sha ba ki shem ki ni ki kon jame kin da bam ni ka ktien ba try kin da ngut ye ka ni ka ktien ba ka ktien jame sha ablai kan da long sha ka jing kemen ye ki kan da long sha ka jing shat kemen hallelujah try ba ki don ka ktien ka jong me try ka don be ka jing suk ka don ka jing kemen ka don ka jing tengen ka don ka jing kemen try ba ki don ye ka ktien ka jong me ko try ki don ka ya ka bor ba ka ikhtiar ka jong me na mar ka we ka ktien ka no mi no klem ka borong ka ktien ka jong me ablai ta ding ta ai ba ka jing ka jong ki no shong ha ka bor jong ki breu en re ha ka bor ka jong blai ka balong na ka ktien ka jong blai ngadwai ngada ka khu fi we pu baro man sim jing jai to un kan ria na fi man sim jing sam thia un kan ria na fi un eu man sim by divert ya ka main ka jong pi ba kadat no ne ba pen jingai no ka man sim jong fi na ka jing mot ka jong fi kita baro ken kot ken dam ba ngai no man ta ka singa ka tang ka jong ji pule ka ktien jong blai kan long ka bang fin pe mat pan pule ka ktien jong blai pin duai pin kren ba do blai kan long ka por ka ba thiang ka di ka por ka ba bang e abang ada duai ngada ka khu kan long kom tai ka jing ka jong fi we pi we ha ka tang ka jong ji su no pen ma duai nga ai ngo amen but amen dan pen jong fi pule ka ktien jong blai fi sam thia la fi duai tang si phang la yo thia ding ta fi ong a thia ha jing thia ban nga duai kwa ba nong fi la da fi besung jing thia ban duai tang si phang la khabret ba fin ong amen ha do mstap pat
kaman toy kata kwa ban mi fi dem kho se na sungu sam thia kom taro pila ban yeng ban dwai da ka ba yeng dwai da ka ba pe ru kwa ban mi fi pila ban le da ka no ka ru kom ya ka ba finyo ban ya kran ba blai bat ya ka ba finyo ban pule ka tien ka chong blai no ka khu fi ngai ba ka khubor ka jing kai ka singi ka long jing ka khu fi ku blai shibun ka sai sham pat vila an phone ne pila ban man sai ka jaka ka presenter jong ka ponat ang ne apa nong thamai nong kriam ngidon ne do singi ar do ka singi sa jan ka ti pila ban wan ya ban ya kan do ban ya kran bat fi ku blai shibun ka sai sham pat amen